The all-new Banalari Nexa showroom is now open at Mawïongrim near ISBT. Explore premium Nexa cars, book your favorite, and take a test drive. Nexa, create, inspire. The next gen Tata Tiago. Dual tone interior, dual smartphone deck bad wireless charger, blind view monitor bad kiwei kiwei. Thik kum ki kali rem ha ka dor kaba jem, tang 4.6 lak. Just wow. Together we achieve, together we can fly. Reaching for the sky. ICFAI University, Meghalaya. Ki dkhot jong ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People ha ka 20 tarik u Nailar 2026 ki la ïeng hapdeng surok ha ka shnong Byrnihat ban pynphai lut ïa ki kali Assam kiba thmu ban rung sha Meghalaya. Hadien ba ka kynhun jong ki nongñiah kali tourist na Assam ki la pakhang lynti ïa ki kali kiba don ïa u registration number na Meghalaya ha Jorabat ban rung sha Assam. Hadien ka jingjia kaba la jia ka 19 tarik u Nailar 2026. La lam khmat hi da u President ka FKJGP North Khasi Hills District, u Bah Louis Star Lyngdoh, ryngkat ka jingïadon lang ki dkhot na Byrnihat Circle, Baridua Circle bad kiwei kiwei ban pynphai lut ïa ki kali na Assam. La sakhi ba ki dkhot ka FKJGP kim shym la ailad ïa ki kali Assam ba kin rung sha Meghalaya, wat la ki don ki nongñiah kali kiba la pyrshang ban pyninia. Na ka liang jong kine ki briew na ka Assam, kiba dei na ka Assam Tourist Association, mo. Te ki la pyrshang ban pynphai ïa ki kali kiba wan napoh Meghalaya, kiban rung shapoh Assam, lehse ki don kiba leit donkam, kiba leit, kiba bieit sha ki jingpule, don kiba leit shapoh hospital, ki don kiba leit trei, lehse. Te na ka liang jong ki Assam Tourist Association ki la pyrshang ban pynphai noh ïa ki kali kiba napoh Meghalaya. Te na ka liang jong ngi ka seng ruh ngi la ïa ap naduh mynne 11 baje. Te ngi peit ba lehse ka don kano kano ka ban resolve noh ïa kane ka problem. Te ngim shym la ïohi ïa kata ka phang kaba hadien ba na ka liang jong nga ruh nga la pyrshang ban contact bad ki dkhot jong ka NIPF napoh Assam. Te na ka liang jong ki ruh kim lah ban ai kano kano ka assurance. Te dei namar kata ka daw ba na ka liang jong ngi ka seng FKJGP, ngi la pyrshang ban wan ban pynphai kumba pynphai mati. Na ka liang jong ngi ruh hooid ngi sngewsih ïa ki jingjia ba la jia hapoh shnong. Dei kam dei pat de ban pynthut ïa une u paidbah ban leit nangne. Kata ka dei kaba na ka liang jong ngi ka seng ngi bak ka jingsngewsih ïa ka jingkhreh. Te ngi leh ma ngi ruh haduh mynta ngi dang ïa tei ban pynphai ïa ki kali Assam naduh ki scooty, ki bike, ki auto, tourist, ki truck, mynta te baroh pynphai kat kiba dei ki kali ba dei US number, kata ka dei kaba na ka liang jong ngi ka seng. Te ngi dang ïa pdiang ïa kane katba na ka liang jong ka Assam kan pat sangeh ïa ka jingpynphai kali napoh Meghalaya. Te na ka liang jong ngi ka seng ruh ngi nang ïa pdiang ïa kane. Bad ki dkhot jong ngi ruh ki nang ïa ap kat lem ïa ka bor ba na ka liang jong ka Assam ka Assam. Hey, ap, ruko. Shuwa ba phin shet da kajuh shi kajuh ka umphniang ba la pyndonkam, ap shuwa, namar kane ka ktah ïa ka koit ka khiah jong phi bad ka mariang ruh kumjuh. Da kaba shet da kane ka umphniang kan thaw bun jait ki jingpang. Hynrei phim dei pat ban theh sha nala ne ban thang pynduh noh. Hynrei mynta ka RUCO ne ka Repurpose Used Cooking Oil Scheme ka lah ban pynkylla ïa kane ka umphniang sha ka biodiesel. Te namar kata lyngba ka RUCO ka koit ka khiah bad ka mariang ruh kan ym ktah shuh. I pyrthei ïong nga, to ki Ivan. Em kawi ka parom kwah u khana ïa phi. Ivan, Ivan. Peit khon ba em kwah ba la skur ma khon. To em chan ne ba dang ni. Ham pynbud ïa ïong ki lok pha. Bun sien ki bru ju kylli bha ki ïa nga. Tang ki khmat phom chna. Ki ïoh pha ïoh dai. Kong Ivan ong noh ïa ka bei Busu ïa ka ram mo to da bun ka ram tem e tiar de ki. Oh, to kong Dana. Oh, ïa ki biu nga ni nama. Mem ki bi nama wa de. Tama nem ja han. Mem stel ngam sang kiau kiau ba kau. Mem in pyrdi ïong phi ki kwah u lai ni training ko le bnai ne mata wa chna wa thaiñ suru. Nga kwah hi ama lai. To hikai ni suru ïa kini ki paralok. Dei wow hikai ko nyngkong da ka simple design ko ar. Daw hikai ka design man ji ïa kani ka simple design. Kani ka check tu e ram sorkar ma. Kam pynda thrang nga la duh mynsiem, ïa skhet o kam kwah.